Shubor nakaslem jong unong san Hima. Kadorbar shnong Marshilong haka pratari ukalingkot aja arpu hendriu kalayo aban Pynkut no ikalumpung ya lekman kebelatip kum ke Marshilong Winter Festival aja arpu hendriu balapenong Hamadan Mauhyang Marshilong Southwest Khasi Hills District. Ukongsan haka nikasngi udai uba renik dan ning do tongkhar ubadi MLA ke Maukerwat constituency haringkat kejinan lang nadu uba ji thongni ubadi menteri shnong Marshilong balapenya nya kejingalang lembat ki riu rang ba ki longpa ki longkme ki khon samla bat ki hep ki beret jong ka shnong Marshilong ya kani ka winter festival le yo ban pendong ha ka nyutrik bat pratarik ukala lingkot arja apu hendriu bat ki jingle kai ki bla yo ban pendong ki long ka shat sngi ka jingya siat khnam ruai phawar yale kai mau point traditional food fest football bat ka fancy dress habakut jong ki ja jingle kai la yo ban sami ki khusnam shabaro ki nong job do kongsan bat kinong job kilong hagjiya kop siat khnam ba paramarwei la job do ba prosper sik wan yang kat ba hagjiya kop siat kinhun pat la job da kinhun jong ubilarian thongni hagjiya le kai kinjat bol la job da ka banang roi football club da shikula not persha ya ka mait long tei football club hagarwai phawar kilong la job do ba Anthony Lingkhoi ha ka mau point na job da ka dong mau yang nang ta hagjiya kop pen iriam tenrai fancy dress ba la job da u Herbert Donsil Lingdo. Ceng suami. Sama se. Tiga dia kan nukun tahu juga senang. Lakunya ki larit kata buker ki ka chongkan. Na chong lang narit ha chong lang tenmen uki temen kisan maya ikai pun cinkan buncap jong bam kasei dere etat ya sopan ikai lem bun cinlang putara lem upu kring katat mai na mai saka cik dah tadi cimenta daran maya lah pi bawan haka bawan balai pada dei hati dibai trimiwan yang nyukan desiat kenam इसको तो या कजिक थमो बहा जो कश्नोंग या कजिक थमो बहा जो किने किने lam snong barwanra ekane ka winter festival khamtam namta jo phigi khna samla ki khnaret ya ki bagi yo I habala kali boarding mane la pidang kwa ne man long biang la demboi barok phile aktif ongidang kwa man pelong biang इसको तो ekajik sko tenat jong phi ya kane kajik kenduk lang kadai ka wei na kilat ban ya kenduk lang sisen sisnam kum ka snong ban yo ban syam khamtam ma phi don lese ki parashnong ki samla ki beron ki jakapule ha kini ki benai ki kum kini ki juyawan na ki jakapule bandon banyo shuti bandon hala ka jokashnong te haba yo kum kini kirat ban syam ni kendo kum kashnong berkawai kalong sisa ka pasko tanat hado kata-kata hoj wala pilayo alat ban kendo ha ka Christmas hala ki jong ki kinhun balang ka bangi don gilayo kalat ban don hala ki jong kinhun balang hendrengi ai kublai shibun ya menteri beri kashnong ya ke bakil kermau ban pedia kenduk lang sendon barok kowe kashnong ha ka ba pedia don lang barok kenhun balang kum kashnong he barok kowe badia don lang kre badan kene kale kalat kalenti ke ba pedia ban sem bedia kenduk ban ya itu bah I wei pat ban ya long paralok ha kashnong bat kham tame ban ya sngo ya ke jing snang ke jing kentu kum ba pedia sngo na de samlarang ba jo kashnong jo phi I samla boarding ka long ke badai pakai ke jing temu kajing yele kai kadai ban fokus hakaba pin haban fokus hakajing im kalong ka basisha barnga sikwa bani I kene kenuksa jo kajing long fokus jing boarding hakajing pule ngalai itu la slam ba hi bar yo I kata kajing long fokus jong I hakajing pule hakaba ila pas bhai kajing pule wadla udai ukhna ukhon baduk jong kene ka snong Marshilong hakaba lodon kam ya kajing kersan lam jo ki para khna pule hakto por hakaba ida school tenre namar kajing long fokus jong I kajing pule ila pas bhai kajing pule bat ilong ta kumunong hi ka school
Tika ne kene kaduksa ka babha ka bapi kum ki khna samla jo kene snong phri ban bot ya kaduksa babha jeng babu bodeng ban long fokus ha ka jeng em ban khni bha ban khamtom ha go pinyo ka jeng jok